Ka jingnguh bad ka burom ka long ïa U Blei ubym ju ïehnoh ïa ka jingim ka jong ngi, uba long ruh U Trai jong ki met bad ki mynsiem ka jong ngi. Ka jingkhublei ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka Good News TV ha kane ka por, ka kyrteng kaba donbor, kaba thiang tam ka jong U Trai uba long Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Bad ka step ruh kaba kmen na ka bynta jong phi kiban sa ïabeh sha ki kam ki kti. Blei jong ka jingsuk un long lem ryngkat ha kine ki kynta baroh kawei, tad haduh ka por kaba ngin sa pynjah thait ïa la ka jong ki met ha ka jingthiah ka jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa ngi met bad mynsiem. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, ka jingïapuson lang ha kane ka step, kata kaba ngi lah ban shem na ka Gospel kaba katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 12, na ka dkhot kaba 20. Ki ktien kiba ong kumne: Un ym pynkheiñ ïa u khah uba la mong, bad un ym pynlip ïa u saihon uba dang sah tdem, tad ynda un pynphriang ïa ka jingbishar haduh ka jingjop. Ka Gospel Mathaios, ka lynnong kaba 12, na ka dkhot kaba 20. U Blei un kyrkhu ïa ngi kiba sngap bad shah shkor ïa ka ktien kaba im ka jong u. Ngin ïa leit sha U Blei ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ba me long Trai jong ki met bad ki mynsiem ka jong ngi. U Blei uba ïeng ha syndah jong ngi ha ki por baroh, ki kynta baroh jong ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ngi sngewnguh ba me long U Blei ba dap da ka jingïeit, ka jingisynei. Me la phah ïa la u jong u Khun ba la kham roi ban ïap na ka bynta jong ngi ki briew kiba pop bad kiba tngit. Lyngba kane ka jingpynksan ei kaba ngi nud ban wan hajan jong me ko Trai. Kumne kumba ngi long ban kam ïa lade ba ngi long ki khun ki jong me. Bad ma me me long Kpa jong ngi uba ha bneng. Kyrkhu ruh ïa ngi ha kane ka step ko Trai ba ngin sa ïoh ban puson ïa kane ka jingshisha na ka ktien kaba im kaba donbor ka jong me. Ko Trai, ngi duwai ïa ka ban pynkyntang ki shkor ki dohnud kiba kynja mynsiem ka jong ngi. Haba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong me ka long ka bor na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Kane ka sngi bad ki sngi ruh kiban dang wan shilynter jong ka jingïaid pilgrim ka jong ngi ha sla jong ka khyndew. Ngi duwai ïa ka ban pynkyrkhu ruh u shakri jong me, pynkyntang ïa ka shyntur u thylliej u jong u, pynkyntang ïa u kumne kumba u long keiñ ko Trai. Pynkyntang ruh ïa kawei pa kawei ka kyntien kaban mih na ka shyntur ka jong u, kan long da ka jingtip ka jong me. Hi ka burom ngi ai sha me ko Trai. Pdiang ïa kine ki jingduwai, namar ngi ïa pan bad ngi ïa duwai ruh ha ka kyrteng kaba donbor kaba thiang tam ka jong U Trai uba long Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Amen. Kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba U Trai jong U Jisu Khrist u pynkynmaw na ka bynta jong ngi ruh ha kane ka por, kaba u pynkynmaw ka long ba uta u saihon uba dang sah tdem un ym lip noh tad ynda ka jingbishar bad ka jingjop. Kine ki long ki jingkren ka jong U Jisu shaphang ka sharak. Bad ha ki por jong U Trai Jisu, ki briew ki sngewthuh bha kaei ka sharak bad kaei ka jingdonkam ka jong ka. Ki briew ha kito ki por ki shaniah ïa ka jingshai pdeng ka jingdum jong ka miet ka long tang lyngba ka sharak. Ha man kawei pa kawei ka longïing ha ki por ki jong U Trai, ki don ïa ka jingshai kaba ki lah ban ai ha ki ïing ki sem ka jong ki, ka dei tang lyngba ka jingshai jong ka sharak. Bad kane ka ktien ka jong U Blei ngi sngewthuh shai ba ki don lai tylli kiei kiei. Kaba nyngkong ka long ka sharak, kaba ar ka long u saihon u ksai, bad kaba lai ka long ka umphniang. Kine ki dei ki lai tylli kiei kiei ki bynta kiba donkam tam, khnang ba ki lah ban ai jingshai ka ïing, khnang ba ki lah ban ai ka jingshai ha kata ka kamra. Hynrei kane ka ktien ka jong U Blei ka kren shai, ka ïathuh pat ïa ngi ba kata ka sharak ka la sdang ban lip noh, kata ka sharak ka la sdang ban dum noh suki suki, bad ki dak ki shin kiba ïohi ka long ba ita i saihon iba dang sah tdem. Kane kam dei ka tdem haba sdang ban thang ïa ka sharak, hynrei ka dei kata ka tdem kaba pynthikna ba kane ka sharak sa khyndiat por kan sa lip noh, lane kane ka sharak kaba sa khyndiat por kan sa dum noh, bad ka jingdum kan sa wan ban tap ïa kata ka kamra hi baroh kawei. Ha ka Gospel u Mathaios ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 14, U Trai jong U Jisu Khrist u ong, phi phi long ka jingshai ka pyrthei. Ym lah ban buhrieh ïa kata ka sharak ïa kaba la buh halor u lum. Pynkynmaw ba ngi long ka jingshai, pynkynmaw ba ngi long ka sharak kaban ai jingshai ïa ka pyrthei kaba dap da ka jingdum. Bad ha kane ka jingkren ka jong U Jisu ruh ïa une u saihon uba dang sah tdem, ka kren ruh shaphang ka jinglong mynsiem ka jong ngi, ka kren shaphang ka jingim ka jong ngi. Ba shisien ka sngi kane ka sharak kumba ka la ai ka jingshai kaba pura kaba biang, ka ai ka jingshai ïa kita kiba don sawdong jong ka. Hynrei suki suki ka hiar ha ka jingshai, suki suki ka jingdum ka wan ban tap, suki suki kata ka jingshai ka jong ka ka la sdang ban duh bor. Ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ruh, haba ngi kyrtiang dien ïa ki snem kiba la leit noh, kyrpang ïa ka snem 2006, haba ngi ïoh mad ïa ka jingshai jong ka revival, ka jingtrei ba phylla jong ka ding ka jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ki 14 bad 15 tylli ki snem kiba la leit noh, suki pa suki kata ka jingshai kaba kynja mynsiem kaba ngi la ïoh ka la sdang ban hiar noh, ka la sdang ban duh noh. Bad ngi ïohi ba ki don sa tang ki saihon kiba sahtdem da kaba burom ha ki balang ki jong ngi, ha ki district ki jong ngi, ha ki presbytery ki jong ngi, bad ha ki synod ki jong ngi. Bad ngi ainguh ba U Trai Jisu u ong, ngan ym pynlip noh ïa uta u saihon uba sahtdem. Un ïai pynim. Bad shisien ka sngi ba na ita i saihon iba sahtdem kan mih biang ka ding ka jingshai kaba kynja mynsiem kaba U Blei u kular ha la ki jong ki briew. Lada ïa ngi ruh kiba sngewthuh ba ki jingduwai ngim ïoh bor, ki jingrwai ki jong ngi kim ïoh mynsiem, bad ka jingshakri Blei ka jong ngi kam ai mynsiem ïa ngi. Ngi donkam pat sa shisien ba U Blei un thaw thma ïa ka jingim ka jong ngi. Ngi donkam pat sa shisien ïa ka bor Blei kaba phylla ka jong u. Haba ngi ïakren shaphang ka sharak, haba ngi ïakren shaphang saihon uba dang sahtdem, ka pynkynmaw ruh ïa ngi ba kata ka tdem ka don ïa ka jingsma ïew ka jong ka. Bad haba don ka jingsma ïew hapoh jong ka, ngi donkam ban leh ei ei ïa ka. Bad ita i saihon ngi lah ban ong kumba ka ktien ka jong U Blei ka ju pynkynmaw ïa ka jingim ka jong ngi ka long ba kata ka sharak kaba shu meh malu mala ka dei ruh ka sharak ka bym lah ban ai jingshai lane ka bym lah ruh ban lip noh ha kajuh ka por. Ka long ka jinglyngai kita kiba don sawdong, kiba khmih ka jingshai ban ïoh na ka. Ba kan shai ruh em, ba kan lip noh ruh em. Hynrei byrngut byrnget ka shu don ka jingshai. Bad ha ka ktien, ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ruh, lada ka jingshit ruh kam don kaba kynja mynsiem, lada ka jingkhriat kaba kynja mynsiem ruh kam don, ngi shu syaid malu mala. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, ka kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 3, ka dkhot kaba 16 ka ong ïa kine: Kumta naba phi long kiba shu syaid, khriat ruh em, shit ruh em, ngan sa prie noh ïa phi na ka shyntur jong nga. Kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 16. Lada ka ktien ka jong U Blei ka ong lada khriat ruh em, shit ruh em, ngi shu syaid malu mala, U Blei u ong ngan sa prie noh. Lada ka sharak kaba ai jingshai ruh em, jingdum ruh em, ka long tang malu mala, kaba kum kata ka jingshai ruh kam don jingmut. Hynrei kaei kaba ngi peit ïa ka ktien ka jong U Blei, haba ngi phai pat ïa kane ka bynta kaba U Trai jong ngi U Jisu Khrist u kren, u ai pat ïa ka kular ba kata i saihon in sa ïohi pat ïa ka jingshai kaba kynja Blei. Bad kaba donkam eh ka long ba kata ka sharak ka donkam ïa ka jingpynkhuid. Kata ka sharak ka donkam pat ban pynkhuid ïa ki jaboh kiba don hapoh jong ka. Ka donkam ba uta u trai jong ka sharak un pynkhuid ïa ka, un pynitynnad pat ïa ka kumba ka dei ban long. Kata ka dei ka bynta kaba nyngkong eh. Kata ka jingdum lane kata ka jingshai kaba malu mala ka lah ban long ka jingjaboh kaba don hapoh jong ka. Bad kumba ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi shaphang ki 10 ngut ki theisotti kiba stad. Ong ka ktien ka jong U Blei ki la pynkhuid, ki la shong bad ki la trei ban shna ïa kita ki sharak ki jong ki. Bad ïa kane ngi lah ban shem ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Ynda kumta kita ki theisotti baroh ki la ïeng bad ki la shna ïa ki sharak ki jong ki. Ka Gospel kaba katkum u Matthias, ka lynnong kaba 25, na ka dkhot kaba 7. Kita ki theisotti ki la shna ïa ki sharak ki jong ki, ki la ïeng ban shna ïa ki sharak, khnang ba kata ki sharak kin ai ïa ka jingshai kaba biang ha ka por ba u nongleit kurim u wan ha kaba ma ki kim tip. Ïa ka jingim ka jong ngi ruh, kata ka jingshai ka jong U Khrist kam don hapoh jong ngi. Kata ka jinglong mynsiem ka hapoh jong ngi ka la sdang ban kjap noh, ban hiar arsut. Ngi donkam ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ba un pynkhuid noh ïa ki jaboh kiba don hapoh jong ngi. U Trai jong ngi U Jisu Khrist un thaw thymmai ïa ka jingim ka jong ngi. U Trai jong ngi U Jisu Khrist un pynlong thymmai ïa ka jingim ka jong ngi. Bad lada ngi la shah ban leh kumta, sa shisien pat kata ka jingshai ka jong U Blei kan long lem ryngkat bad ngi. Lymda u nongthaw u shna nyngkong ïa ka sharak, lymda ki theisotti ki shna ïa ki sharak ki jong ki, kata ka jingshai kan ym lah ban ai. La ka long ïa ka kamra, la ka long ïa kiwei pat. Ma ngi ruh lymda ngi shah ba U Blei un thaw thymmai ïa ka jingim jong ngi, ngin ym lah ban ai ïa kata ka jingshai kaba kynja mynsiem ha khmat jong kane ka pyrthei kaba dum. Kaba ngi shem pat ka bynta kaba ar ha kane ka ktien ka jong U Blei, ym dei tang ba u nongshna un pynbeit, un shna ïa ka sharak, hynrei kaba donkam ruh ka long ba ngin shah ruh, ngi donkam ïa ka jingpyndap ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ngi ainguh ïa U Blei ba ngi don hapoh jong ngi U Mynsiem Bakhuid kaba long ka temple ka jong u. Hynrei tang kawei kaba ngi tip ka long, ngim ai ka lad ïa U Mynsiem Bakhuid ban ïalam ïa ka jingim jong ngi, ba U Mynsiem Bakhuid un control ïa ka jingim ka jong ngi. Hynrei ka dei ka malade, ka dei ka doh kaba dang synshar ka jingim ka jong ngi. Bad teng teng ngi shem ba U Mynsiem Bakhuid u don jaka tang khyndiat ha ka jingim ka jong ngi. Namar ki dak ki paw lem bad ki soh ki jong U Mynsiem kiba ngim shym lah ban pynmih shuh, kumba U Trai u dawa na ka jingim ka jong ngi. Kumba la ong, baroh ngi don ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ïarap pat lada ngi ïoh ïa ka lad ba ngin shah ba U Blei un ïalam ïa ngi ban pyndap ïa ngi sa shisien pat da ki soh ki jong U Mynsiem Bakhuid. Bad dei hangta ba ngi lah ban long ka jingshai na ka bynta jong kiwei pat. Kumba ka sharak kam lah ban ai ka jingshai khlem ka umphniang hapoh jong ka. Lada ki umphniang ka la sdang ban lut suki suki, ka jingshai ruh ka la sdang ban hiar, nang hiar bad nang hiar. Bad ha ka khyllipmat ba ka umphniang ka lip noh, kata ka jingshai ruh ka duh noh. Ka lah ban long ïa ka jingim ka jong nga, ka lah ban long ka jingim ka jong ngi ruh. Wat u Syiem David ha ka Jingrwai Salm kaba 51, ka dkhot kaba 10, u pynkynmaw ïa lade: To pynlong ka dohnud kaba thymmai hapoh jong nga, A U Blei, bad to pynthymmai ïa ka mynsiem kaba beit hapoh jong nga. Ka Salm kaba 51, ka dkhot kaba 10. U pynkynmaw ruh ba U Blei un ym shim noh ïa U Mynsiem Bakhuid napoh jong u. Namar ka khyllipmat kaba U Blei u pynkynriah noh, u shim noh ïa U Mynsiem Bakhuid na u, kata ka jingshai ka jong U Blei kan ym don shuh ha u. Ai ba ma ngi ruh ngi lah ban sngewthuh ïa kane ka jingshisha jong ka jingim. Ki para bangeit, ki para mynsiem kiba kordor, haba ngi phai sha ka jingim ka jong ngi, haba ngi phai sha ki balang ka jong ngi, kiba don hapoh jong ka KJP Synod Sepngi ka jong ngi, bad sha kiwei pat ruh kumjuh, ngi peit ïa lade kumne kaba ngi long. Balei ba ngi tlot ha ka jingshakri Blei? Balei ba kim bang shuh ki jingduwai ka jong ngi? Balei ba kim bang shuh ki jingrwai, kim thiang shuh ki jingrwai ka jong ngi, kumba ki la jia ki snem kiba la leit noh? Ngi donkam ban phai kyrpang sha U Blei, bad ngi donkam ban ïohi ïa lade. La kata ka jingim kaba kynja mynsiem ka la long shisha tang kum i Saion. Ngin duwai ba U Blei nyngkong un pynkhuid ïa ka dohnud kaba tngit ka jong ngi, kumba u pynkhuid ïa ka sharak. Ngin duwai ruh ba U Blei un pyndap pat da ki soh ka jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong ngi, ba kata ka jingshai kan wan biang sa shisien ha ka jingim jong ngi, ki balang ka jong ngi, ha ki longïing ki longsem ka jong ngi. Ngi donkam ïa ka jingthaw thymmai ka jong U Blei. Ngi donkam ïa ka bor ka jong U Blei. Ngi im ha ka pyrthei kaba dap da ka jingdum kaba kynja mynsiem. Ki bor jong u Soitan, jong ka pop, ki trei donbor ka jingim ka jong ngi. Hynrei ïarap ba kata ka jingshai ka jong U Jisu Khrist kan long ka jingkyrkhu ha ki jaka trei ka jong ngi, ha ki office ka jong ngi, ha ki skul ka jong ngi, ha ki college ka jong ngi, ha ki lynti, ha ki syngkien ka jong ngi, ba kiwei kin ïohi ïa ka jingshai ka jong U Jisu ha ka jingim jong ngi, ba ngi lah ban rah shisha ïa kata ka jingshai kumba U Trai jong ngi U Jisu Khrist u dawa na ngi kiba la ngeit bad kiba la shaniah. Ngin ym shah ba kata ka jingshai tang kum i Saion, hynrei ka jingshai kaba da ka ding ka jong U Mynsiem Bakhuid ka trei donbor ha ka jingim ka jong ngi. Kumba katu ka jingrwai chorus, ka jingrwai ka jong ngi kaba pynkynmaw, ai jingbhabriew U Jisu un i ha nga. Ai ba ma ngi ruh ngin kup ïa ka dur jong ka jinglong riewblei bad ka jingbhabriew ka jong U Jisu kan shai ha kane ka pyrthei bad un ïohi lyngba jong ngi kiba ngeit bad kiba shaniah ha u. U Blei un kyrkhu lyngba ine i jingïasyllok na ka ktien kaba im ka jong U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi wan hajan jong me ha kane ka por ban ïa ainguh ko Trai kane ka ktien kaba im kaba don bor ka jong me. U Blei ngi duwai ïarap ïa ngi ba ngin lah ban long shisha ka jingshai ha kane ka pyrthei kaba dap da ka jingdum kaba kynja mynsiem. Ïarap A Blei ba ngin lah ban rah ïa ka jingshai ka jong me la hangno hangno kaba ngi don. Ïarap ko Trai ba kane ka khubor kaba la pynsngew pdeng jong ngi kane ka por kan da long shisha ka bor na ka bynta ka jingim jong ngi kaba sngap bad kaba shahshkor ïa kane ka ktien jong me ko Trai. Kyrkhu ïa ngi sa shisien pat bad ïa kane ka sngi hi baroh kawei ko Trai. Ïa ki kynta ki jong ka ngi wan ban rieh tngen ha ki thapniang kiba syaid kiba don bor ka jong me bad pyndonkam ïa ngi ba ngin long shisha ka jingkyrkhu na ka bynta jong kiwei pat, ka jingkyrkhu kiba im hapdeng ka jingdum, bad ma ngi pat ngin long ka jingshai ka jong me. Pdiang ïa kine ki jingduwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ngi ïanguh, ngi ïadem, ngi ïapan bad ngi ïaduwai ruh. Amen.